Jingpule nak Taiew Paulus mako cek Kristan Ephesus kala nong gabar ka dekat Khatlai hadup ar pu ar himlong shu kinong wei bat kinong so shnong henrei philong ki para trai shnong lem bat ki riu khoi bat ki dekat jong ka yeng ka samu blai ya ka bala chai halor kanong rem jong ki apostol bat kinong ithul pa ha ka bau Christ Jesu hi ulong umaudong hau bala pania so lang ya borok kawai ka jingtai pat kanang roi syak tempel bakhuj hau trai hau baya phiru la tei lang hakani ka tempel banlong ka jakashnong jong ublai hau mensi ka ktien jong utrai kasam mashispa khan nhiều khi Lait setelah keperthai batu yalap eka gospel to yaro utrai phi ki jai ban riu baro chopen don buram ya u phi ki pai ban riu baro khi Lait setelah keperthai batu yalap eka gospel naba ka jing e ba Sngi jong u kala sanshar halor jongi bat ka jing bat jutang utrai kani junam khi Lait setelah kaperthai batu yalap ya ke gospel ke Jingpule na gospel bakhuj kat kom Yohanes kala nong ba arpho ka dekat arbu sau hadup arb khandai u Thomas Wayne gi khat arngot yaw balakot didimus shamdon rengkan bat ki habau Jesu lawan kumcha ki wei pat ki snran ki le tho hau Ngeliu i yau trai Henriu laong haki Lam da ngayu i ki jen prek haki kti jong u Bat ngabo ik semprek kti jong a haki tu ki dak prek Bat ngan so i ka kti jong a haka krung jong u Nganom ngej Ras ni hadien ki senran jong u Keledon biang hapo yeng Badu Thomas Ladon rengkar bat ki jing khang Ki khang Henry u Jesu ulawan rung bat ulayeng hapadeng jungki uong ka jingsuk hapi nang tau laong hau Thomas so yak sempriak ti jong pi hang ni pat pet ikik ti jonga nang ta kene relak ka kti bat so yaka haka krong jonga wat long ubam ngai Henry ubangai Thomas la jubapi u kutra jonga bat koblei jonga Jesu laong u pilangai namar ba philyo i nga so kitu kibam shamle i Henry kilangej ke gospel jong trai